Kadai sien ka nyngkong ba skol na thaiñ Sawsymper kalala ban penmi yaki khana puli ban rung ha top 20 jong result secondary school living certificate jong embos yakabalapan bana ha step jong arpundre ujamang arjar pulai. Kadai samla kadai baltip kerteng kum Jessica Marwen kabadai ka khun jong kong Dayahun Marwen baruba arbiras lingdo nakasnong kemawan room bat kabapuli ha school S Ferrando secondary school Sawsymper da kababat ru ka kerdan ba arpau. Ka KSU Sawsymper Circle hapo ka jingalam jong samla Belling Star Lingkoi president kala hiar sekani ka school ban ai khuble yaki nohikai bot ban ai man simru yakani ka khna samla kabla kenjo sakani ka kerdan watla kala mi na school ba kham sakandong ru kabla long kum ka khana sa kan ma buram yakani ka dong ka thaiñ Hakaban nyngkong shap sngoban aingu yo ublei trai kanrat ba dei da ka jingarap jong bangala la ban yo ayakamet ka bakot bakia bat dei long ba ka jingarap jong bangala la ru ban yo ya uso ubabha ai kublei ru ya ime ipa jonga ba dei da ka jingarap jong ki ba bangala ban poisha kathong bat bakila pelai korenga bangan yo krekot ai kublei ru ya I father bat kinohikai jonga baro kiba la tristom nakabenta jonga ai kublei ru ya kaseng KSU kabala ai mansim yanga banang tristom shushu ngawan nakalonging longsem kabadu ngahaban bate ya kapor ban trikam bat ban krei kikot step nga krekot arkanta bat janmir kre sau kenta ne san kenta lam ka jing tristom ngimla ban yo ya uso jong ka jing job te ngawer nga khot ya pi ki para khna school baro jong kadong ka thanjongi ba pin tristom bat pin om pen sebe ya kapor jong pi bat pin penlut ya kapor jong pi tang hakikot